kajing sna kini madan la kumno la di bendepno ha middle of March lene by the end of March. Udak jengkeli uba kraw ya ki bor penia jok tanat ile ka ki bapet ki jing pentre ba penbhai kemadan first ground jok Shillong Sports Association kebadan hapo pulu Shillong ke ba ompala men pendap satya ka kam hakani ke jaka kuma kalong menta tang hapok harwi sngi kanong ba kan saki ya ki jing ile ka ke Shillong lajong ha kerdan jok second division I League Persai United ha khasau trik uyayong kuma kalong menta la yoi bakan long tang ka jing po sniu banla on pendap ya kini kemadan hapok ketika tarik kat ko program juga second division I League nak benta ka jinge khun ke Shillong lajong halayeng kiri wei football bagi nong kursan juga Shillong lajong ru kisa kalingo ba ka kham khrau ko long hatu kadan dak wei pat kalat dan pelat kirang ile kai ke Shillong lajong nak jing le ran kibawan ban ile kai halayeng kuman cukudo hang ne ke Shillong lajong football club kan sedang gejingya lenti jongka ha ke second division juga I League ha ke South Trik yayong persha ya ke kinon ile kai juga reserve team juga East Bengal hapo nong ba Kolkata karkum ke program ilakai leni fixtures kabla penmi layoi balai teli kijing ilakai juga Shillong lajong on sepeni ilakai hangne po nong ba Shillong kata hapo manan first ground juga Shillong Sports Association kabadan hapo polo Shillong Ngas ngundit ban tip na pi ba kata ke second division I League kanlong kani ka SSA Stadium ni nakaliang Shillong Sports ngimdan jingtip iru halong kani te kung gue ni kibakit kiab ha ya ka ni ka Shillong Sports ru ngamdan jingtip ngalakaliru menta-menta hingga kali ba dan gibetu kana bukan long kata ka second division I League ha kani ka madan ka jungi baro ngiadap dak jing ngulungo te hoy ni so tena di kani ka jingwan jong kani ka major league ha kani ka madan ka jungi te kani ka jingwan kalong du ka jingmentoy omtang ya ka Shillong Sports ri ka jingmentoy hi ya ka jelahi berhoi khamtam ya ki khna ki basung tanat ya ki jingila kai football namar ba football mentah ka lolong hi nak mentah ban ka mai jakpo te ki jingwan kata ka second division I League lene kano ka football league tournament ka bahe ni so dan bong kermen ki jingwan jom kita kanong ki jingmun toy hi ya borolang bad ba kembop hi ong hi ngadang tip na pi ba kata kanwan hani ha SSA Stadium ni so lungo so kendit ikin ba kani kijing tring nang nya ngam tip la ane ban pendap kan ni nak silang so nak Shillong Sport Association ni siya try smart ba hakban kentiu yak football nak banta ka jalan nak ni ka district jungi ni dei ka son ka bala rimtam apo kani ka time north east ka jungi laseng ya ka Shillong Sport Association ka snem kat kendai spa indrio kumta si spa snem tam mentak ledon bat pa football bat kiwi ki disiplin ki atletik ki basketball bat kiwi ki indoor game jong ji pelong bat pa menta ba filawan PE ba ngidon ka under 10 football league tournament to 2023 ka bangida sedang mentak seni menne iba Eugeneson Lingdo ibari presiden ng Shillong Sports ilawan ban inaugurate iya kani ka grassroots football league kejongi kumbakalong kajing pelong jongi kani ka football jong kani knadet onra kajing mentoy sikat dai iya ka jelai kejongi kumbalong menta wat iya ka Santos team jong ka Meghalaya kejongi ka ba onra ka nangam ka burom nasop men kaniru kadehi na kaprodok jong Shillong Sports ba itu ki bol ki players ki bilele na do kini grassroots bat khamtam na kanika Shillong Sports football ground buju ang berkoy ki pas ground kumba fi menda ila Muslim ki balalay hakjing siya ngi yoi ba ka JN complex lamod ban kilasna daga artificial to kumta ngi kanika first ground jungi kwa banle no do natural to jarang khat pat ba kata ka jing puntray ka jungi ka natural to gadang nyay idang up dakan long kam hendray niyo no ka jingtip khubor ba ya ka JN complex kin penkelano sa ka natural to kumta ni na council jong Shillong Sports ru ni syong terki biang niliray ban penkelong no fast ground sa ka artificial to kadaw balong ba kali kejungi kalong kebabuan ba jong Shillong Sports bangi pelong tistar man ka stem te PE nadu kini grassroots football league tournament nang tapat ngidan ka fourth division
third division, second division, first division, SPL nang ta ngijudan ro ka women's football tournament man usnem. Te kumta idani ki snem ro bangi biang bahai kematan ngio ban organize su ya kenika Meghalaya Ambition Football League tournament ko belong ka league ba danam bah kania benta jong kenika stan lamlingi jong kari India ke jongi. Te hnrei nakadaw ki jing bambiang ka ba ki madan te kenika Meghalaya Ambition Football League tournament kam knockout ni haban sange no mentala ka tukon snem ka daw bokong sani ka long tang na ka daw jong ka jing bambiang ngimdon ka playground duna palat te kumta mupi imtan ki jing penkre jing sna gini kamadan ngilong ki badan bok menta kanika kinti hagaba ha jing sha jing sna gini madan la kumno la di bendep no ha middle of March lene by the end of March te jarang khat bah kini ki panai ki bladep one collection kidon ki program jong sarkar jela ngila sa recruitment ni kani kemadan tengi haban sange kidong tri haban susong kon rai ki jing slam ru haban sna ki kemadan te kunta wala kataru ngi kini kidong tri kani kemadan miet labar sni ki tri smart ha nak minta ki jingdon kam katkum ki jingdawa ya kini ki league ki baper ki ba Shillong Sports Centre jongi ki perlong ki kumtang ki kermen ba lada kani kemadan ke debno kloi ki jimuntoi hi kanlong hi ka jaj benriu ke jongi ham tamru ya ke jela ke jongi ha ke ba football kalong ke weina ki jingele kai ke ba borok ke ba ya sultanat kamu